khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hadien ka jingkhlad noh jong Bah HDR Lyngdoh, ka United Democratic Party Sohiong Circle ka la phah ïa ka jingtyrwa ban sei bujli da u Bah Synshar Lyngdoh, uba long u pyrsa jong u Bah HDR Lyngdoh, ban aireng ha ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla kaban sa long shen. Ha ka jingkren bad ki lad pathai khubor ha ka 1 tarik u Lber 2023, u President jong ka UDP East Khasi Hills District, u Bah Titus Tarwel Chyne, u la ïathuh ba u la dep pyntip ïa kane ka jingtyrwa jong ka UDP Sohiong Circle sha ka State Election Committee jong ka party shuwa ban shim ïa ka rai kaba khatduh. Kum ban shu pynkynmaw hangne ba ka Election Commission of India kam pat pynbna satia ïa ka tarik ban pynlong ïa ka election jied nongmihkhmat thymmai ha Sohiong Constituency, hadien ka jingkhlad noh jong u kyrtong ka UDP u Bah HDR Lyngdoh ha ka 20 tarik u Rymphang 2023. Kata shi taïew shuwa ba ka jylla kan jied ïa ki nongmihkhmat ba thymmai ha ka 27 tarik u Rymphang 2023 ha baroh kawei ka jylla. Constituency, kumba phi la ïohi tip ba mo ka jingkhlad candidate jong i, candidate jong i ma Headon. Te kumba ka ju long hi na ka liang ka Election Commission, nga tharai kan sa pynbna ïa ka election hadien ba la declare ka result, let's say hadien shi bnai ne ar bnai, ïa kata ngim tip, ka shong ha ka Election Commission. Te hynrei na ka liang ka Sohiong Circle jong ka party, nga la ïoh pdiang ïa ka jingthoh mynnin ïa kaba ki la propose da ka kyrteng jong i Bah Synshar Lyngdoh, ba ngi ju khot i Puh, pyrsa jong i ma Headon. Em, ïa kane ngam pat nud ban ong namar ba ki don ki procedure. Te na ka liang ka jong nga ka district, ka mut ïa kane ngan sa rah hapoh ka State Election Committee. Ka mut ka State Election Committee hi jong ka party kan sa ai ïa ka final call. Ka party UDP hi ngim ïoh bun ki MLA. Ngi expect hi kumta la kan ym duna ïa ka 15 bad 20. Lehse ka lah ban palat ïa kata ruh. Te hynrei katkum ka jingïakynduh pat jong ki meeting kaba ngi long mynnin mynmiet, ha kaba ki candidate la jan baroh ki don, lait noh na Garo Hills, te ki long confident hi ba kin poi sha kata. Ka situation hi ka batai mo, ngin long king maker ne ngin long queen maker ne, ïa kata ngam nang ong. Hynrei ka shu long beit ba ka shong ha ka situation, ba ka shong ha ka numbers. Te ban kop lypa mynta ban ong ba ngin long king maker ma ngi lane ba ngin lead ma ngi government, ngam pat nud ban ong. Ka shong beit ka rai lashai ka sngi 2 tarik, hadien ba ngi la ïoh ïa ka numbers, te mut ngin sa sngewthuh kaei kaba ngi dei ban leh.